Kajingka kiseng balang apok emlang kasalang jong kajela kalong kababa bat kum ki pajba ki hapanai kajingero kababa tam ha kabakawai kiseng balang kabalatep ka hinyotrap acik National Movement HANM ha kabak snatrikam jong kate kiseng ka HANM tersat circle mentakasi kishpotrek uyayang aja apulai ki dukat kiseng kim syam lapen ni syuhun ha kajingduna kadong katan namar kumba kalong Lingba kajing sakhi ke video ki dekat ke HANM tersat circle kilami ban pelong kajing jure bikshnong ki thau ban paj hai ki jaka basni ke surang lalap ya ke surang namau sadang syatersat banna nongwa pam sangut hadu rampana kilong ki surak ki bajar rathai kumta halor kani ki dekat ke seng kim syam lahon ban paj kila pelong kajing maramat tang ban kham ibha ne ban long ban yat kali na kajing reistam ban pendan kam tang di kitar kum kamok hiu ban pelong ya kadur kadar kum ke surang. Benar-benar urus hendak kali. Ini nak kalian ka HLM tersakal harga ni kesengi ngiliyo ban yami bajba borok ki dekat keseng nak minta ban marmot ye kene ke surok jong gedong ke tan ke jungi jong ke area tersat harga ni kesengi ngiyo ban sedang shwa nak kene ka surok ke ba ya na tersat semau sedang kini ki kadika sinjam ke benengkong nak kalian jong ka AHNM tersat circle ninyo ban ya mi pajba nak benta ban marmot ya kene surop hadin ke jing ut jing nam jongki bubun balang pajba khamtam gitu kiba im ha kamai kali kila pun singaw hangi kum geseng nak benta ki jing ki jongki ha be dei bat kene ka lenti ke skin te kum geseng ha kene ke singi ngilai kut ban yami pajba nak benta bandio ban panbha katok ne ki jaka ki ba omlong shu baniat ki kali te hakane ka singi nakaliang ka jongi ngibu ye kene ka jingkerpat nakaliang ka PWD department bahkan pai khamat yangi bahkan marmot mardor ye kene ka surok nang ba kanlong ka jingsuk ya ka dong ka than ka jongi hakane ka area tersat hi borok kowe ngi haman laki jaka gilenti kisengkin kiba ngikum ki pajba ki biem hangne kibala jatlut barak khoj hanrei tang weiro nakaliang juga department hagine ki snem hadu kini klimat ki bementa ngimyo ai kita ki jing marmot ne kita ki jing sumar ki bebiang tekum ta ngidawa nakaliang keseng ya ka department bahkan budin ya kene ka benta bahkan yo ban pendep no khnang ba pajba bubun balang jong kene kadang ka than ki jongi kene yo ka sukasan margi syam jing lengba kene ka surok khamtam hagiba yakendu hakapang ka sitom te batkum juro yagi khna school kibli school nadu nang ne syadu tersat area syadu selengyong hakajeka bikin yat tangsan minit ni ka jing jalan kalenti hakane ka jing sniu juga di ka surok ka simpor da ki sikenta duna te kene kalong ka jing ka ba ngikum ki nong sung sunong ki pajba jong kene ka dong ka than ki kerpat ne ki pen hangi kum keseng bagi syam jing tana kaliang ka jungi kum keseng kane ka de sinjam ka benengkong ka ba ngisim na ka benta ban ya pentelun lang ka roy ka par na ka benta ki jing jong pajba tenang ne sukhamat na kaliang ka jungi ngidang budin habarok ki benta jongka jingdon kam hakabe dei bat ki development hakane ka dong ka than ka jungi te ka jingker patjur ka jungi na kaliang jong ka seng kalong ba na kaliang ka department bahkan trei mardor no ikane ka surok bat kumjur ya kinomik khmat ki jungi kum GMLA bakin pai khmat sangi bakin yo ban yarap na ka benta ka jing jenjar ka jungi hakabe dei bat kane ka lenti ki sengkin hoi kidun sibun kiba na kaliang jong ka seng banang ne syakmat ngidang yej budin hakaliang ka pule ka puthi hakaliang ka umbam ka umdi handrai kene ka dikesin ka benengkong kabang iyo ban sedang hakane ka sengi na ka benta bagin iyo ban marmot ikane ka surok kenang ba
kan long ke jingsuk yau bubun balang te tanggine ki kentin khoblei shibun